Kinong Krishan ukurtong ke People's Democratic Front uba auspicious ling dok mau plang constituency syak election Emily Arjar pulai kawan long ka arpnyo trek mentau benai kila ong ka jingbam song shit klek biit ka election hakani ka kenti bementak nak kani ka constituency ka dai namar ba ka jingklan ukurtong ubaya kun da ka jingshan ya hau pat ba om ha ka bor pisa hagi jingkran jongki ha ka jingyalang ilap election nak mentau ba auspicious hanong spung men ha ka khat ndri tari urempang Arjar pulai Kinong Krishan kila yala pensngau dakawai kesur bahakani ka election kin jit yau nu kurtong ka PDF ban lek thau an cha ka yeng dorbar ka jella hakading sngi don lang ru dau ba Welbert Ranu President Barim ka Federation of Khasi Jaintian Garo People uba James Ban Basayo Moj Vice President ka PDF nalor Kinong Kit Kam ka PDF Zonal Committee mau plang constituency lambat Kinong Krishan kawan kami dah mensiam basong kia nam dah kalawai jom ikon dikti ke jompi kawan kami dah mensiam basong kia nam dah kalawai jom ikon sama jomi kawan kami dah mensiam basong kia nam dah kalawai jom kari tak kejagan reo bila iya kini kesenam jebalalet kejingkan rum kan ram hadas sensyar kekadar Kawara ja khat pha ka mau phang kan sen si ka pen I ha jing chong phang jong ka ban jiet ikinong yalam nanget ha kri ka kinti ka ban taru kan nong bakra ya kata kan jiet ikinong yalam kibandan ya ka ikhtiar kibandan ya ka bol ka nakit ya tan rong dan nam ta ka khya ka sham jong ani ka dong ka than kunju jong ka kan sen si ni barok oi I pai khma Jesus Marwi itu beira ban le na kamanta ka konsensi ni pai khma che marwi itu beira ban le namta kari ba ka chat ben ria mi yo sno ba kidan di ba itu shata la on therapy sa ta shata la on therapy sa ta ngin te ka te jing shisha ni komno te paralo ka I ka bangadan man krene piani kapisa ka di ka parlo ka bahatam habini na ngite ni so so no pindan kam ya ka Hindi kita parlok kasmiyo kanong syur kanong penjat ka pastor kaitam wa pimtek pim sung thu pim nang kumnawan pendam kamya ka Shaneng bacharum jong kani ka ri khasi jantia ka jong ni la ima shisha ya kala wei jong ki khun ki khti ki jong ni ya kala wei jong ka ri ka jat ben reu ka jong ni Hoi benda ki bun ki parti ki banyawan ki bayadan hakani ka constituency ki banyawan ong kamtam kini ki parti hespa Kibanwan ong yapi manla kasini jiat yangi ngin wan ra yapi kani ka roi ka par jiat yangi ngin a yapi ka ta ka sanshar ka khadar ka bapaka banwan ra ya ka ta ka shongsuk shongsan ha ka jalla kin kular yapi ka peneng ka khendau pa ba ba ye ngam kwa ban kan tho enu hanrei habang yo ya kani ka lat yo ya kani ka kabu Nyim ban se ban haban ai ka jing pan shai ya phi upat nong song snong PDI kani ka parti NPP kabayalam khmat ya kani ka sarkar MDA menta ka ya charum shaneng baro ka wei ka constituency baro ka wei ka jalla kanong kumno jien yangi dei mangi dei kani ka parti ka bawan ra ya ka roi ka par ha kani ka jalla ba ye ka jongi ha kani ka constituency ka jongi hanai ngin kali Menta, hai kata ka development, hai kata ka roi ka par, hakani ka ri khasi jantia ka jongi. Yo le se kata ka roi ka par balakam maki kila poilut stay sapo garo. Panlong kinong yalam, ni pon kum ka jai benreu ni pon hai kinong yalam. Rei kinong yale te kiduna. Kinong yalam ki pon, rei kinong yale kiduna. Bak ni saya keren ha sa phangkadi ka election. Balai begini gireu sampang gireu start kibaran yang kata mensiam gajung sampang banyale kiken randian balai begini kiken randian pi gawai kedai tang nagadau ba kumbalai keren sekhmat ba gajing penting gajing pensmit jongene ke bor bisa kala penlong ya kita gireu start gireu sampang bakin randian no kimnut banmi sekhmat Banyale, banyasai, nabota kajing kajong apa kajong pi. Mano mapen kokor ya bukum kata, dei mga bermapi. Pi kemau pa kumbagi ong sekhmat ngam kwa ban kerantan, tangga ni gawai ngasukwa ban pasat hari. Hoi, kapisa kadai kapisa
Kedai kebenta ke jonga ke jong pi bangin pendon kam dei ban long kenrat yang abari pi. Kum ba ka ding bat ko kedai ke jing mentoy yang ni. Nimdai ban ai ban sinsyar. Kading bat ko yang lara sinsyar kading bat ko yang lakut. Hapdeng jong kata ke jingyai denti ke jongi bangi ya bet palat ya kata ke pisah. Randian kinong yalam di basyempang ban ngido nong kum kejai bendreu. Semua hukuman bah hukum kene kapor. Mipa we usamla negeri kamu phalang konstituensi usamla as. Ngasmo sorong ila dia ngamju yang rumah kene caka. Ani tu ipi kada kesian ke manangkong. Bat kada kesian hiru ke bakhaddo pat yang lara uni usamla umpoi sekathang ngamot kada kesian bakhaddo yang bangan namian syuk. Kalau solusi ini Islam ni pelong business ini election. Tak ada apa tak beri dengan ikan ngam capok. Nanti kita nak pulih hang ni ibun berkampam hang ni kan senang nong spung. Kali ke senang kawala pun bagi kita nak samla kita nangasta. Padalut mana di department repair. Padalut di branch repair. Kenyat samla sebab ong ngadang deyu perangpak samla. I ngadeu ruikai semradap. I bagi kena school dengi kem dak perkhat ka sandur haga lawai ka jengem ikun kita dengi bat kuno haga sanhima sima. Tak ada ngilong ni take lightly mungkin pareng. Hisim stigma ini kam. Mentangi kerang ni dinge, balik dinge. Dei ka ti kidonga tidung jompi. Ni bo ingkat manu dengi har dinge. Na preng kini ke parti. Bukan ni itu betam. Ubai kop dan pak assembly udai ba asus lendok mau pelang. Kampela dei mau pelang. Ngana ni na thai nong spung, na ai ni kersyam perlok. Bani kersyam yang di somla. Ngampak itu, ngadang itu hau ni benai. Ngabun ngakam ngampak ngamlap bani itu i. Ngasul itu kana lai kedu udai syangta. Rumbang kipai pak itu kana. Kalau pai parti UDP ngadan hangta ngalai like yayat bagi perlo. Baik ba ngasul tu banong. Ngamdan kentin ban beng ban kho. Kanyat kata igen ring bagi Isya. Baik ka parti UDP apa perang panusi lai syong kulai tanda manuri. Kan igen ring ngam kuat. Ngam tinda kan hamlo hulu igen ring kajing Isya. Ubak pak Eugene yang Malaysia ada baburomnya i. Dia mengapa pertama penteruan untuk digerteng di dong i. Banyak ke violation dari tak no ibadah ke sun. UML BE ya jadi. Bapa Eugene yang Malaysia umdai ba umman pergi di pak. Ula ong hafal jawab ngambil kai berpai pak. Kadau golong. Layalam nanti ya syakau. Banyak nanti gua baik kimsya. Ya kati yang open saja buat turu. Sama dunia lah kerana kejing syang kuat berpencai. Mau kipan bor yang umpan lekam kau membeli. Ubakui bersida. Withdraw dok. Kubai sibun bak Eugene dok. Tarai kita LP. Nyempat yo ya kata kebolong full fledged kaba kita ki rong wasnong kin kiladon senang kabor kadang dai tangka interim order lane kordar kapatang sipor Henry naga parti PDF ngilabu bang ngin yakun baik hadu bagi rong wasnong kisadar bat kihe kisan jong kasnong kindai bandar ni kabor ngin ya syahmat ya kata ngakibai ki parti kin numnot penyakarannya kata kinum not banyak keren ni kata kiwan kro orang basnong tang hapor shua election layo orang basnong layo upat ba hapor budu bor orang basnong sab jar pada napa sekretariat iba prestun ngongko ba prestun tang kawe ngan song ipi ngiburam ipi deputy chief minister ngiburam ipi pidai orang ba tang hapor platform pada pidang dai kulung pikiran kai be people long come guy. If not, ban challenge. Udah nuai UMP coba TMC orang ba perston da mentof hado kata-kata ali nginya dibiet menga. Isngap jar ya nanya lai nya dibiet itu. Nama ulah adaptif lah ni ke bangsat ke Jongki. Daina takadau nganya tu AP lada PI ke jing syania hapo ke NPP lada pidang penjob saksi sen 4 nganya tu AP pila dia yang ke jait bendrio ke Jongki. Pitang kawai kalong ba
ni hab ban buram ni lajong nim dai ban sa thiet paken na madang sa arteo duna yo ni bakala yo ong gibriu kumnu hiar kan san no bos special ong kabon baban trai ketit jingkhang men miet mo wara pisa men miet men yo kan ma pha ka bai pisa habadum habam sai kam dai ko ho habasai tawan ai badan briu kan pinut ne manai khot urang masnong kan khot lang ki sadar snong ong pet mentangin sam pisa sebut ini habasiat besai da pinut kata ka dai sisa nomor boleh kimnut tang sile kumta ka dan election commission ka penbet kamsya balai kumta baranong ipi balai ni hadu mentangin so thu te ni dang dia kabut ke jong ni pensyong dor dan pisah habak election commission ka buat itu tak an dan taput kamsyam bodor Nakaliang ba auspicious ulaong barnaki shispa arpautli kishnang haka constituency prapautli kidang khamsa din bat life santali kidik bompat yok surok ulaong badan shispa arpway tali kilong yeng ki baki yeng jongki kilong ki ba isang sot bat shispa nyotli kilong yeng ki baduna kerdo haka yok kakot dak ba penpau balada usha jet unya kran ban wanra ya ka state agriculture policy ka labor policy ka commission on employment generation ula ongru ba unya kran ban kentiu ya ka than ha ka puli puthi bat ban wanra ru ka jingkala bat banrap ba udan ka jingsania akipat ba ban job ya ka ni election om da ka bor pisa kani ka snong nong spong kani ka than nong spong jongi ka bala pau nam ha ha kisnam ki ba mensua kadai ka wei ni ki jakayau ka ba long pedeng bha na ka bentang ni ka thai ka jongi sanu ka yau nong spong menta kani ka school hang ni nong spong ka ba ni ka jakapuli jong ni ka dong ka thai ka jongi baro ka wei hai menta ka ni ka school nong spong ka don kani ka snong nong spong ka ba don ye ki jaka sumar ka ba don ye ki office ki ba pher hatu Niyoi baga ni kasnong kalalong sisa kata kasnong kabaai ka jing sakri ya kani ka dong ka thang ka jongi ka jubab kalong ba menta kani kasnong nong spong ka burom jong kani kasnong ka bangayoi kalong hakikam kibai ba Winston Simyong ila pratlimti kam simla poi ko bai lamut te hai ban manu ban wanra biang ya ka burom jong kasnong nong spong kajing hanut jongan na kabentang ni ka snong nong spong kalong ban penyo ya ka science stream ha kani ka nong spong high secondary school bakin mi ki samla ki basta om tang nang ni na ka na kani ka jaka chung ina nong spong na mau ngap na mau plang na lakro na tersat bagi tai ki jakaru ngin sabu iki high secondary school ha ka science stream bagi ngin penmi iki samla ki ban long ki doktor ki ban long ki engineer ki ban long ki nurse bakin trai ki kam ki basyakmat ngin wanra ye ki jakayau ki babiang ki babet pura kenang bakan long ka plianja na ka benta ki hajar teli kilong yeng kisnong ki balang sadian hamau plang konstituensi ko banglawan si kisnong ki jongping ju pensengau bana ki sispa ar pau teli kisnong hadu pra pau teli kisnong ki balang sadian palat hagarai ka par ba ki yokokot na ki pra pau teli kisnong ki dangdon sa kumbalai ko san teli kisnong hadu menta ki bampat pai surok papli kabakin hapan syuba iki papang ki basitom ki hapan syura da kakrong ki hapan syuket namar ka jing bomdan ni ka linti ka senkin ki khon ki ti ki ban hapan ya limba kawa ki hapan ya limba ka ti kin hapan ki ya red karam ya kalum kawa ban poi si ki jaka puli karoi kapar ka konstituensi jongi pran sok nong baye ka sadien palan ngapai kamtam ya ka yo ka jong inong song snong ngap jao ki umat Peter baro baka office jong basha samoklang kapli baro san snam duna menta na menta jong fiki pat ba kamtam ye kita gisnong ki baha baka mauplang ding ye MDC constituency ngam sim la kenran din kumbang la kular haus nam araja khat pra khat kendai bala dang aram ni collection MDC ru ngan ye syakri ban ngan ye don ringkat bat fiki pat ba Borosan senam ka office dong ka pli ngayarap iki bapang ke bisitom ngapet iki bakonda na ka jingkot la ka jingkot lenti ke badan kam ya ka jingarap menta for election ki ongi ngau di kandidate beduk seno piaja ka for covid ngaklam yo i bapin rakau watang sikiloro sikilong yeng ke basari kon thai ke basa pun sebet ngaklam yo i bapin wan mi ban yarap iki yeng ki beduk ki bacenjar palat ki bacau umat baki bedon na ka jingkot la
Hakapor bagi dan kami ke jingirap. For election piong bang ada kandidat ubar spa babon bisa. Tepat ba nong song senong bayi. Habang asyong ha office rekam jong amo plang kinong song senong di bawan man ya kendu yang kiwan haringkat ki jang jauh umat. Kiwan haringkat ke jingdo jingkerman. Kiwan haringkat ke jingkut lat ban kerpat yang bas ngobha ban isnei ngidon kami ke jingirap. Kinong song senong jong amau plang konsumsi berois kata ngilek yang ban yang lan dekispa ngut haying jong UMLA haka office rekam jong UMLA ban yo jingirap tang ban siu belat ban yo jingirap ban siu bai skol ki khon ban yo jingirap ban thiet yo khau rishan namar ngia pang ye sitom kinong song senong di bidang ia mapnega jingduk ke jingkerdu nganong ye pi ban latang job ya kani election how news nam arjara ar plai be klamar tatien ngin job ya kani election ngakwa ban nong ye pi kinong song senong pen sayoi bau ni UMLA jong pi wa pijet naga parti BDF unyeng hayeng dorbar naga benta ban wan ra ya ka state agriculture policy baga jingyo jingkot jong nong rep kan kiu laisha sausha adien laisnam kinong bala jong iba pli kibadu jingkerman kaba kimyo wat ya kalat ban snayeng snasem kimyo alat ban krishan skuli ki kun kimyo alat ban siu ya ka bai hospital la pang la de sitom nganong ipi la de job ka parti BDF la de job ubasyo sakari ka election menta ngin sawan ra ya ka labor policy bandon kata ka scheme ban yarap ikinong bela ban snayeng ya ki kun ban krishan skul ban penyetok sangkurem ki kun ban yo jingirap ban sayo haki hospital ko balong lam haki we ke jala ka jingkular ka jonga kalong ban wanra ya ka labor policy na ka benta kinong rep ki jongi ngalapet ya ka manifesto jong ka NPP jong ka Congress ka UDP ban ki wai pat ki party ngaklam yo I bakin krani ai na ka benta ki samla kisamla jongi menta ki banang bastat ki bala syukut aki Jakarta isi spasngi ki bisunya skuti hasor ki basu penut kapor ban sulit aitar yang ki briu nganong ipi ka parti PDF ka butong bangin wanra ika commission on employment generation ngin wanra ika policy on employment generation ka bandai ka jabieng ka ban perkat kumno man ai kam ai jam ki samla unong timau ti siap Haus nam arjar khatsau lasak khang swa kati do yong ka sorkat jongi le men le ban penbi ja kate ying bisar bakli do jong kari India wanra saga megalea minor minerals concession rules sakhang sakati mau ti siap sau ni bapli uba sudan tang lingka ba uternam menta sau ni ru mentau lanang dok nang kerdu mentau nong rep udon na pleng jing do jing kermen unong bela udon na pleng jing do jing kermen usamla udon ha jing do jing kermen unong timau ti siap udon ha jing do jing kermen mano banwan ra ya jing kermen sai sisen pat ladang imjet do unong yalam ladang imjet do unong yalam mano banwan ra ya jing kermen sai sisen pat tepat ba no sok snong baye ngakerpat ya pi bamdai tangkak bakan kut no tangkak ta hendengan hapan perkhadru banjit unong yalam baye ya kari ke chat menriu hadu mentangin padon ya kaan ban penskam ya kariti penyat snong Hadu menta nyempat don ya kaan ban penskam ya jinglong trajung ya ka kendau ka siap. Hadu menta nyempat don ya kaan ban penskam ya ka riti ka dustur ka jongi. Hadu menta ngidang ong bangi syaptin yo bangi long merau la ka jongari. Hadu menta kisamla kidang perta bangin play ka senam na ka benta kari. Balai namar ngi ong bangi snow sier ala ka jongari. Balai ngilong sier ala ka jongari. Bom dan white dan stick banyadai ka chat meri jongi. Ka white ka stick ka banyadai ka chat meri jongi nganoi pidai tangkan. Dai tangkaan ka banyadai ki rang basnong dai tangkaan ka banyadai ka kendau siap jongi dai tangkaan ka banyadai ka ri ka chat meri jongi namar kata ngakwa banong ye pi prano sosnong baye lalagi jet ye unong elam uban ra ya ka white ka stick kumbang ila jet ye uturan sing banu kyang namba jet ye unong elam ubat tip banuan ra ki an na ka banta banyadai ka kendau siap ka riti ka dustur uban yada ya sensar ka kada ka jongi hendrai ngalong ye pi lada pi jet dau nong mikmat pila banyan yo no budam ru gar pinyo tarik uta on se pendap bai tam ban sam ki skim se piki pai ba hendrai lada pi bidang perkhat ya kalawai jong ki kon ki ti ki jong pi lada pi bi perkhat ya kalawai jong snong ka tawa jong pi lada pi perkhat ya kalawai jong ri ka chat beri jong pi lada pi bi kwa ba kalawai ki kon jong pi kan dai ka badan jingkermen kari ka jong ni nang ne sakaman kan song sngan kari ka chat beri jong ikan song sngan unong rap unpu samki unong rap undon ya ka jingkermen unong bela un snowdon jingkermen usamla undon jingkermen nganong ipijet de kinong yalam
kumbang ala ju thu additional ki thau ki jong pi bahadu mentah ka mobile phone ki jong na ngadon shispa ar powai teli ki kerteng jong ki long yeng ki bakai yeng ban syong ban sa tah ni ka lior mentah kam long shu mano ban phai kamat ye kita ki long yeng hadu mentah ngadon shispa nyau teli ki kerteng ha ki snong ki ba pher ki long yeng ki batang ka jaban bamru ki hab ban le jau umat mano man phai khamat sa kita kilong yeng lemdang im yo briu uba ie ki baduk ki basuk uban pet ki kaduk kasuk uban pet ki bajenjar uban pet ki kita ki badan ka jingkot la namar kata pai ban song snong be nga kerpat ye pi bahagan ni collection arjar arapulai larama pi perkhat ya kalawai jong ki khon ki ti kalawai jong ka riba ka judgment riu ai ka jingkar shan ya ka party pdf umambati unlong ka jinsai ya ka snong ka thau ka jong pi umambati unlong ka jinsai ya ka yeng ka sam ka jong pi umambati unlong ka lenti na ka banta ki khon ki ti ki jong pi baklam jingar tatien umambati un penthaba ya ka mau phlang constituency nga yeng ban ya khon ya ka election ndai bang shania ka pisa namar ndai ka pisa ka ban punjab election dai ne dai ma pi wan punjab election dai ma pi unong rep dai ma pi unong bella dai ma pi ki samla ki ban punjab election yang ga dai ne namar kata nga kerpa di pi perang sang snong baye nga shania ya pi la pi pi ai ka jing shania nga nong pi pin nom snow do jingkerman bang nong pi pin sa snow bagadon ka jingkerman hagin ki san snam ki banwan Congress's commitment to Meghalaya, a drug-free Meghalaya, strict action against drug peddling, an opening of 50 new de-addiction centers statewide. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kajing say so ha ka rap karyang kajing kmen yakinong rap. Anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jela lingba ka jingpen mi ya ka scheme with my farm Farmers Assistant for Rural Meghalaya. Hakane ka apnyo trek urumphang shan ya ka sap jong phi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC. The mismanagement of sports facilities in Meghalaya is costing the future of our youth dearly. They are lagging behind due to lack of proper training facilities. Is this the Meghalaya we want for our youth? It's time to speak up about the issues that are hampering Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi Ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 836 000 6060. This 27 February, together, let's empower Meghalaya.